Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulit jong ganong ba agahati lingba kathanat basistha menhinin kamit kahnyo trik naiwing aracara arpusaw kilayo ban kem ya hendreungut ki breu na asam ki bakin thop ya arngut na kathan bernihat ki badan kti ha kam sharan be an ki masi ne kajla asam shemeghalaya ha ka jingbut din ka bala penlong ha jorabat Katkum ke khubor ke balayo alum laya tho ban ningkong ki pulit kilayo ban bat shwa ya kawe ka trok ka badan new registration number AS not iway QC hendreo sao not R ka bakit ya khat lai tili ki masi ban penpoi na barpeta sha ka jala meghalaya ya ka bala senran da kawe ka kali rit ka badan new registration number AS not iway BG khandai R hendreo not nadu na barpeta hadu ka jingking jorabat Laya thuru bakaladon kawai pat ka kinhon na Meghalaya kibala ap hangtay ha jingking jorabat ban shimti senran pat ya kata trok ha benta jong surak ba ka Ribhoy district kibala wan lingba kawai ka kali ka badanya registration number ML Shipho C not hendreo R Halor kini ka benta ki pulit kila kemno ya ki sangut ki breu na ka jala asam ki badan kti ban salan bi an ki masi ki bakin thop ya Rabel Amin ar posnem karata na kasnong barpeta Usadam Ali ar polaisnem karata na Tarabari Lembaru Ibrahim Ali ar posnem karata bat Ashraful Ali na Sarthebari Shisho ki pulit kila kemru ya arngut ki breu ki badan ka thain bernihan ki balat mu ban shimti ban senran ya kata kalikit masih bean ya ki balatip kerteng kumusani marak badu Jyotish Kro